Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam dagasngi. Kaseng Voice People Party lingba uba Aden Mila Basayaw Moit kala persyang banwanra aying dorbar tauan banyatai hinrei la syakhang nat no ha ulampang ke yung dorbar tauan Thomas Sangma. Ka VPP lingba uba Aden Mila Basayaw Moit ulara aying dorbar men ha ka arpsa turik ulber arajar arpulai ha ka jingbam yo lat banyakren kumta uba Aden upen sngow syakilat pathai banyakren no hasurang. Ha gajing batay uba Aden Mila Basayaw Moit ba gajing pentray kam jung ka sarkar jilla ya ga roster system ha ga yadai ba gajing thungkam da ga ba pentray kam ya ga office memorandum kabala penmi ha ga shiphoturik jimang arhajar arpuar kalong kababean namar ba kalong persya eki kendon jung ka reservation policy. Na kaliang kilat pathai khubor haba persyang banwat jingtim halor katay kakam banya kundu ya kinong yalam seng bhalang kum kahitu ha kajing yalam uba donbok dakhar uba kajing pentray kam jong ka sarkar ya ka roster system hadin bakalayo jingpatha na ka Meghalaya High Court HC man pinkre yaka hadin kajing syong bishar yaka SOUMOTU kalalong kababean. Kaying bishar kabla batha ban penkre ya ka roster system ban nakaliang jung ka sarkar ha ka shphoturik jimmang arhajar arpuar kala menjur ban pentre kam ya ka roster system ha ka reservation policy lingba ka office memorandum kabala kado ba ka jing pentre kam ya ka roster system ha ka reservation policy kat kum ka pointi jong ka office memorandum la ong ba ka jing pentray kam kan debet nadu usnem shia jar khandai spa nyopuar kabalong persya ek resolution kabala menjur nadu usnem shia jar khandai spa nyopuar yathu uba donbok dakhar Henry kumbalong menta ka jing thung kam hakitnat sarkar ka longbet da ka ba pensyong nong rimbet nadu usnem shia jar khandai spa nyopuar ha ka ba ki jaka ki ba omla ban pendap da ki garu ne khasi on thung kam na kani ka bha da ka jingwan ka roster system kabalong persya e ka para tu jong ka resolution bala menjur house nam shahjar khnai spa nyopu ar ula benram ka sarkar kam jula ban pinmi kinu ki hukum klam dadon ki an ki ba ai bor ba kata ka hukum kan tray kam namar ba ka roster kam don ki kendon ki ba kershan ha ka reservation policy ban pentray kam ya ka roster system kalong ka ba be an ula ong ulo ong ba ka ying bishar kala pendam no ya kani ka mokat duma ba kala shim SOUMUTO kam shimpat la examine ba kini ki kindon haka roster kilong ki babyang bat ba syong an na markata ka jing pentray kam kalong be an la dapet na ka resolution jung usnem syajar khandai spa nyopuar kawai ngan pensyai syaneng kong ya ka to ka jing kren jong menteri rangba menen hadian bagi la kali kilat patai kubot halor ba kiong ba kibun ki ba confuse ya kata ka reservation policy lani kata ka office memorandum ta nakaliang menteri rangba menen ulaong ba kamdei ka office memorandum ndrei ka dei kata ka executive order ndrei nga pa ban pensai paj ba ka ei ka ba kren u konrad kongkal ke sangma menen menteri rangba kalong ka ba dalam bakla balai ong kumta en kren be ba syai hadin mengila yo kat kum kani ka jubab leng ba kani ka RTI ngila kali kum ni under which rule is the government of Meghalaya implementing the present job reservation in the state i.e. kadai ka cabinet resolution ne da ordinance ne da act jongga state legislative assembly hang ni la jubab badai ka copy of resolution lane kata ka office memorandum kabamut ka ai ka bajubab menteri rangba menen kalong ka babakla kaban pengkesan ba kadai ka executive order dan ni kila bersna kata state policy hang ni ngila de table de bong si by an act of the state legislative assembly kabumut kata executive order kani kadai ka counter ka benengkong ngan counter halor ba uang ba kamdei ka office memorandum ka job reservation policy hapok jela jungi kadai tangka office memorandum kata umbak keren mga henry la keren kat kum kani ka RTI kabala undersign the under secretary jongga government of Meghalaya personal and administration reform department B kata ketika benengkong te u keren tu wang ba kat kum ka constitution provision ba umla ban highlight lani ba batai te let's say ngai la dia ngam de ta constitutional expert henry ngitip
ba ngindala le school ngi haban le cha class 1 class 2 class 3 kena class 1 cha class 4 henry ka ba yo contradict ba ka 1979 hang ni rula kren chai ba ngamin jur kendian hang to ka jingkren jong konrad ko boong ba kamlaps henry ha 1979 kla kren chai kum ni direct that reservation shall not be treated as lapse after the expiry of the second year but will be carried forward for 1 year more for a total period of 3 years kabomut nyop khandai prapo prapwe up to prapuan tementa umdei su tang arpo lai po henry la san po snem ka phala ban table ya kaneka reservation policy hapo assembly kabomut ka office memorandum hi hapo jela jungi kat kum ka jingya ya kata ka bah thungkam thungjam ha ka jela jungi kalong bilaga illegal la kalong be an tan ka liang ka jungi ngi ko ban prinsai sha ita habi dei batki pe hapo assembly ka rules and regulation ngam da tip ngam da clear bah yo le se ki don ki guideline yo ba ka por kam sha sho klakot henry ka ka jingmi jong iba arden I appreciate as a leader kumangi sa jong kandung ga hito kan pe VPP I appreciate a leader jong VPP baula kren ya kani ka benta ban ya kren halor kata ka roster system tengina kaliang ko jongi hingi sngo ba yel ya kani ka roster system kalong illegal baling ong illegal pe kumtan ngap ni EP ba ka 1979 kala ban long lapse te kaban ong pet ban phai khmat ban ya chadu ka 1972 ban snai kata ka roster system kata ka bamla ban long te kastan ka jong ko VPP bat ka jingkran jong ba arden ngi so ka badaya bat la dei ban kren ba kumno la penlong la ban sna an lene la ban pembek da kata ka roster system hawa wat ya ka job reservation ru ka dei tangka ka office memorandum lene ka resolution ling hi kiyo stan ya kaneka office memorandum lene kata ka job reservation unu ruling unu dictate but ya kata ka job reservation kabala long da ka dictatorship te pitip hi ki khasi jongi ngan kren beta ka basai de ki badam ki madam henry kajaj benriu jongi la da kam kadang kwa chi kwa ya ka to 40% ka bomut ka ban pendu jing chania ki khon samla ki bala nang la start ki bala long capable henry ban ong pat ye yikini ki wei ki ruling party kitu kinumnur hiru ban kren ba kitip shai ba kidang kwa he badang diktat de halor kata ngina kaliang ga jongi ngi stu shai ba naka ruling party kinum kren ya kani ka roster system but let's say yo kim tip lene kim le homework wat do menteri rang ba ru klem le homework menen udang kren kumto da ka ba pengsan ba ka de executive order henry ka de department ke jong uhi ka ba kren bat ba ka de office memorandum te nga kermen scam begini ke ruling party ki ba don hakal yang sensat kin kuliah kot bah kin khendang bah lum kumta kane ka job reservation haga jala ga jungi kan sakta jor bah yakini ki khon samla ke jungi ba ka roster system ka long ante habang ila ong yepi wat ka job reservation ka rukom thungkam thungjam mentaru ka long illegal ka bade tang hapo state te kumno pinshim ya katai ka roster system why you are believe entertain ya roster henry ngi de ban challenge mangi kan ya roster hapo ka yeng bisa ngim de ban pengsan ya roster umdei tang ba batha gita kine kita ngin system what you bo convict ru teng ni dang la ban ya de ka wei kalenti henry tang ba batha gita ngin tiang than ya ka ain umlong umdei banga pendrem ya no ngai keren persya ya ka bor jong ka yeng bisa henry ngi haban keren bet badai ka job reservation hapo ka jela ka jongi ka long bean bat ka roster system gide ban khen bean ya ki bat ngimti biru ya kata ka roster ya ka roster unda ka long an ka ne ka job reservation ka roster kan long hapo ka rule kin wan kita ki rule pang kita